Kane ka khubor kaba la pynkyndit ïa ki nongshong shnong jong ka ri hi baroh kawei, khamtam na ka jylla Meghalaya. Hadien ka jingwad kumba la ïaid 10 sngi lynter ei ïa kine ki shi kurim kiba la jar ngai noh, ha ka sngi kaba 11 la lap noh pat ïa kawei ka met ïap hajan Wei Sawdong. Hadien kumta na ka liang jong ki bahaïing ki la wan ban pynshisha kane ka met ka dei jong u Raja Raghuvanshi uba la jar ngai noh naduh 23 tarik u May 2025 da kaba jingdon jingem jong ki tattoo ha ka met jong u. Hynrei tad haduh mynta pat ïoh ban lum ïa ki jingtip na ka daw aïu la pynlong ïa u Raghuvanshi ban ngat ha kum kane ka apot. Bad ba ïadei bad kine ki jingjia, ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Sa shisien kum ban shu pynkynmaw biang ba ïadei bad kine ki jingjia baroh jong kine ki shi kurim. Kine ki shi kurim ki dei na ka jylla Madhya Pradesh, na ka shnong Indore. Hadien ka jingïapyndep ïathoh jong kine ha u 11 tarik jong u bnai May 2025, kine ki shi kurim ki la ïamih na la ïing ha ka 20 tarik jong u bnai May 2025. Bad ha ka jingwan kai jong ki ban pynlut por bad ban rakhe ïa kata ka jingïathoh jong ki, kumba ong da ka ktien phareng kum ka honeymoon. Bad kaba sngewsih ka long ba naduh 23 tarik kine ki shi kurim ki la jar ngai noh.